kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda be ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kod bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kray api na kabenda ka neat. Kinong yalam ka Nongpo Region Auto Owners and Drivers Association ha kandai tri ujliu ajak punrio. Kilalai pimpin singau how Deputy Commissioner ka Riboy u Abhishek Saini bat IT ru ya ka dor khas ban pin pau ya ka jing e ka bakilamat na ka jingkiu dor ka umpenyang petrol bat diesel ka balakta ya ka kamai ka ji ka jongki. Kania kunhun malalam khamat President uba bana serlingdo kila pensingau ru how Deputy Commissioner halo ka jingwan kamai sahu ki Kali Auto na ka jilla Assam Sharibhoy District ka bakta ya ka kamai ka ji jongkinong nya Kali Auto. Atau nagalang jongi ka Nongpo Region atau Owners and Driver Association nantakas ngi ngilayo ban wani kendo ya i DC jong ka Ribhoy District nantaka sngi ka lapelong ya kane ka association ke jongi ka ba bangin wan nantakas ngi dengkar bat kini kinong yalam ngi jongi nadu i president secretary bat kini ki para member jongi kane ka por kalong banbu ya ka jingkerpat haga bidai bat ka jingkiu dor palat ka umpenyang bat omtang ba 8 kiu ya kador jong ka umpenyang kum ka petrol ka diesel handrai ka danru ka jing ya le buitu ladang bakla na ki petrol pump kane kalong ba ki driver jongi ki lawan complaint jongi ba kato kane ki don ki pump ki ba kawai ka dor bat kawai pat ka pump kadang ka jing fair kawai ka petrol pump bat kawai pat ka petrol pump ki don la ka jong ka dor handrai ha ka jing sisa kadai bandon be ya ka ju ka price lane ya ka ju ka dor ha baro jong kawai ka district tenrai katkum ka jing lap ka jongi katkum ka jing yo ka complain ka jongi ngi lap ngi sngau ba kidan ki bakum kita ki ba GL tu ya ka dor umpenyang bangidap dari sokhya ba nalor ba ka umpenyang jong ka petrol ba ka diesel ka kiudor ka bala kta ba ya ka kamai ka ji jongi kum ki nongnya atau plus nangta kawan so ka jing ya le butu kini ki try petrol pump ha ka ba kiudor na ka we ka petrol pump sebagai porkan ka lakta te ha ka bede pa kini ka issue na kaliang jong UDC ula ai ngi ka asuran ba kin sa pha ya ki breu ba kin lek ban inspection sa kini ki pom bat ula kredru ta ka basai ba ka dor jo penyang la 8 kiu maknaru andre ka de ban long baik kaju ka dor habaro ki pom bat ka baar kalong kumba giju ya keren he ka kamai ka kaji gila ahyar hadu kata-kata namar ka jing kiu dor jo petrol bat omtang ka jing kiu dor jo petrol ka diesel andre ka ba kham kta ru yangi menta kalong ka jing kiu laitlan jong kini ki ato ki banapo ka jala asam ngidap da ka jing solengo ban yo i ba hangthi apo infiltration check gate kim sham la le ie ban bat ban kili ya kini ki ato ki bawan apo ka jala asam ki labun ba ki paiba ki bla ai jik sangi ha ka bidai ba kini ki ato ki bawan apo ka jala asam ki wan ban kamai chakne ka district ka jongi support kane ka jala ka jongi hadu hakhuja jongi la penong dan na kini ki ato ki bawan bu belang men step hayo step dan ki bawan bu tiar dan ki bawan bu tar bat tar tel ngidap da jik sokhya namar ba komno ki ato napo jala asam kila bawan kamai lai lut hapo ka district hapo ka jala ka jongi kat ba ki jongi la dangin lek tang hajar bat ru ki pulit kila bat jadi na ta kada ngidap da jik sokhya ha ka bide berkene bat ngida kensyai rukum ka association sya kito ki baju ai bela la de ki office ki department la ne sya kino kido ki baju ai bela la ne kiju booking ya kini ki ato ki bawan napo ka jelasam ban kamai bat klet yangi ki badai ki lokal klet yangi ki badai ki try ki bakamai nang ne ngida maham yapi ba skobha ngi kerpat re yapi ba ai ka jing ya trilang bat ngi ka association ai ka jing trilang napi bat ngi ki driver lokal ki banapo ka ne ka dong ka thany kalong si benta ka jing skan kalong ru si benta ku ban ya imlang ban ya kamai lang nakane ka kam ka ba niya trade ha ka bede ru bat kane ka issue ha bede ru bat kane ka jenda ka bangilara nakaliang jong u DC ula kensyai ba insa le ye insa patha ikwe bor ba dipet jong transport ban ba in le ye ha ka bede bat
bat kini ki bat kane ka jendal ne kane ka mat ka bangi lawan ra te ngi sutnat shibun udisi dong dei bat mai batang shuan join dang mata si singarsi bat ka jige kran ka skolong syaga ba saiso te ngi khembe lati ba hakabe de bat kini ki ajata artli ngi skam ba unsa shimkhia na ka bor district ka jong bat tha kini ki kitna de pek bakin le ya ka badat kam. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.